u rangap gol jong ka Al Hilal, kata u Mohammad, u riewstad football, u la kam ba u coach barim jong ka Al Nassr u Luis Castro u la kham jied ïa u Cristiano Ronaldo ban ïa kiwei pat ki khlur jong ka club Al Nassr. Ba la ong kumta ki nongïalehkai ki la sngewkmen bha haba une u nongïalehkai na Portugal u la mih noh na ka night jong ka Najd. Ba la ong ba kane ka rai ban beh noh ïa une u parari jong u Cristiano Ronaldo ka dei hadien ba ka Al Nassr ka la sdang sniew bha ïa kane ka samoi ïalehkai. Ki la don ruh ha ka kyrdan kaba hynriew ha ka list ïalehkai jong ka Saudi Pro League da kaba kamai tang 8 point na ki lai tylli ki jingïakhun. Ba la ong ha kaba khatduh Luis Castro u la shah beh noh ha ka 17 tarik u September. Bad la ong haba ïakren halor ka jingshah beh noh ïa u Luis Castro, u nongap gol barim ka Al Hilal u Mohammad u la ong ha ka program Dorina Gear, ki don katto katne ki nongïalehkai kiba la kmen palat hadien ba la shah beh noh ïa u Castro, namar ba kim ju sngewtynnat lane kim ju don kata ka jingsngewhun haba pynïaid u Castro ïa ka jingïalehkai. Bad ki don ruh katto katne kiba sngewdom lane kiba sngewkhong haba ki ïohi ba u Luis Castro u kham jied bad u kham sngewtynnat ïa u Cristiano Ronaldo.